Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka District Magistrate ka East Khasi Hills menta kasi kalapan mi hukum banweng no ya ka jingmana banyat ya ki kali he bat ki kali rit na Surok Mawmaram nong thliu Maulandep lat saw layo ya ka hukum banado menta ki kali rit bat ki kali he la Shah banyat na Surok Mawmaram kabayat shadu lat saw Henry kinomdei ban palat ya ka khandai metric ton kadgum ka jingtep bat ka jing ai jingmut now engineer badai pet ya ka tanat Surok PWD ka Umsning Division lingba ka shiti ka balapha ha ka artarik unai tung 8,000 apusan ka jingshna ya ka subway hajan ka jingking number 61 ha umber kila depshna badlala ban penon kam padba kumta ki kalirit bar ki kali he kimde banya ha ka jingking number 61 ha umber henre ki ha ban penon kam da ka subway ka balate hajan ka te ka jingking